Jenny. Shano i mei? Ngam tip. Balei phi shongkai kumne marwei marwei? Balei da nga shongkai marwei marwei ruh, balei phi thut? Eh, nga shu kylli kein. Long shongkai lang bad phi? Balei wan shongkai lang bad nga? Khie leit shong bano bano kein ban ïa hap kyrdan bad phi. Ma kata hi. Ma ngi baduk te ym hap kyrdan hi bad phi, nga riewspah. Te da phi sngewthuh kumta te ka biang palat te. Tang hi kata ma ban pynwit ma. Peit shane Manbha, nga da ong ïa phi kawei. Phi tip, nga isih bha nga ïa phi. Ngam tip kumno i mei ngi i sngewtynnat ïa phi bad i mei jong phi. Ngo te. Ban da dei nga em, ngam shah ïa phi ba phin wan ïuh kjat ha ïing jong nga wat tang khyndiat ruh. Ngim sngew ïahap kyrdan ba ngin ïa long paralok bad phi. Ne phi mut ban shu ïa pynbieit ïa i mei jong ngi? Ta. Te jingpakla jong nga hi. Tang ba nga wan kumne ruh ba nga kwah ban long paralok bad phi. Tang ba phi pat phi isih ïa ngi. Baroh kawei ngi wan ne ruh dei ba i mei jong phi hi donkam ka jingïarap ïa ngi. Kata ka daw sa wan. Hooid. Ka dei lut hi naba ong phi ba. Te da sngewthuh kumta da kaba dei te. Pat ïa wan shuh ka ïing jong ngi. Mut ngi wan pynbieit shuh i mei jong ngi ruh. Baroh nga klet ïa lade namar ba ngam don kyrdan. Bad ngam nang ap stad phi. Bad ngi wan ne ruh ngi wan ban bylla bad ngi khlem wan ban pynbieit. Phi isih tam ne lei. Bad ngan shu wan ne ruh tang ban trei ïa ka kam, dei shuh ba ngan ïajan bad phi. Ka bha palat ka phi. Ta, ta. Ka stad buit. Kwah ban long paralok ne. Kwah ban wan jan ïa nga jaba nga dei khun marwei ne. Kwah ïoh lut. Kata tip shaei. Ki briew kumtu. Kong Lung. Kong Lung. Oh, Kong Thei phi wan shane, ale. Ki don ha ïing. Ale, shong. Shong, shong. Ani sngewtynnat ba phi wan phi shane. Ha jingshisha lei nga la dei ban phone kein ïa phi. Tang ba ban bok kein phi la poi noh shane. Ba nga don ki kam ki dei kynsait an. Oh, kumta se. Nga ruh nga don hi ki katto katne ba ngi kylli jingmut bad phi. Oh, biang kein kata. Te kata ka khana ruh. Mynta mo ba ngi ïeit ngi ïathoh bad phi te ka daw ngan ruh pynïathuh. Namar ka dei ka kam ïing kam sem. Te kawei ruh nga sngewtynnat ha ïa phi ba phi da ai kane ka jaka ba ngi wan sah shane. Ki daw pat nga khlem pat ïathuh ïa phi. Te dei na ka daw mynta mo ki dei kam ïing kam sem ba ong. Na ki ba ïing ba sem ki kñi kumta te te mo ïing sem ba ïa bun. Ki la mut shim lut ïa ka jaka ka baroh. Bad khamtam na ka bynta ka jingim jong nga ruh kumjuh sa ban ong noh ba ïa ka briew ruh kim sngewthuh shuh ban ïakren. Te imat ki mut shim sa ka jinglong briew ruh. Ban lait la ka kyrrum kynrem em. Ta ka daw nga sa die noh shatei. Te ban ïa long da suk ïa hun kein mo kham suk. Te ngi wan sah noh shane. Te ngi la lait ong ïa kita baroh. Ta kein Kong Lung, don bok hi phi ruh ba phi shim ïa kane ka jaka ka jong ngi. Nga ruh nga don la ka jong ka daw balei ba nga die noh ïa kane ka jaka ka jong nga. Ngan da ïathuh ïa phi ruh shibun ki jingeh nga hap ban ïakynduh mo. Te nga die noh ïa kane ka jaka ka jong nga ruh nga don la ka jong ka daw. Na kaba i kpa i shitom te ym don pisa shuh ban pyndap ka bai dawai i bai sumar i mo. Te ngam banse ban die noh ïa kane ka jaka ka jong nga. Nalor kata nga bad u khun ruh ngi hap ban ïa wad ka bylla, te don bok hi ruh ba phi dang shah ma phi ngi ba ngin shong ban bylla ngi nga u khun. Nalor u khun ruh ka skul ruh ngi shuh. Te Don bok hi ba phi ai balam phi ngi. Ba ngin dang ïoh ban trei ngi tai ban lah pyndap i jakpoh mo. Ba ong. Ta kein ba ong ngi ki kynthei mo. Shibun ngi mad ki jingeh kiba bun jait ta ka daw. Ngi mad ki jingduk, ngi mad ki jingjynjar. Ngi mad lut ïa kiba bun ki bynta. Ngi shem ïa ki jong ki jong. Ym dei tang ma nga, ym dei tang ma phi. Ïa ki pa i shitom kumno? Ngi kpa phone jong nga. Hooid. Ni la slem ba i la shitom ngan. Da hadien hadien pat. Na la leh ki test, na la leh ki ei, la leh pun ki jaka sumar. Sa lap ba ka dei ka cancer. Ong ta. Ta kein ba ong mo. Ngi ki jong ki jong ngi shem. Ta kein kong Lung, ngi ki briew ne pyrthei na peit ïa kiwei i kumba ki suk. Kiwei kin peit ïa nga ruh ngin im ha ka suk mo, tang ba hangne ha pyrthei te ngin ym im mo ha ka suk ka saiñ, ngi mad beit. Ha la ki jong ki jong ki jingshem, ki jong ki jong ki jingeh kiba ngi kynduh, ki jingim jong ngi. Jenny. Ai Jenny. Oi mei. Wan shane khun. Shu shitom ne mei? Hooid kein, kata ka khlieh te. Te phi mut ban ong kumno phi khot ïa nga? Ni khuslai te ei ba. Long leng pule noh sha sa. Te ngan leh kumno? Ngan ym leit skul shuh. Shisha marwei. Ta kein ngan leh kumno? Ngan ym leit skul shuh. Ngan pep skul noh. Haba shane ym don shuh te. Nga kwah em ban continue ki jingpule ki jong nga. Ne phi kwah ïa nga ba ngan bieit kum uto u khun jong uto u paralok jong phi ne? Ngam ong ba ban phin pep skul noh. Dei ong to leit beit. Tang ba kumta kein ei namar ba. Ha tip em. Ha Shillong te ki la bun jait. Te phi hap leh tip sngi. Wat khuslai phi mei. Ngan sah ïing wai kein ngan leit sha Shillong. Ba kata kein ngan sah ïing wai kein phin sah bad no. Ngan sah lang bad ki paralok jong nga kein lashai ruh. Ngan hap leit noh lashai te namar ba ngi hap leit shim form lashai. Nga ong leit beit kein, ym ong ruh ban pynpep noh. Ta phi hap leit noh lashai. Te leit lang bad nga. Em phi mei, ngan leit pynkhuslai, ngan leit lang bad ki paralok, nalor ba phi dang pang kumne te. Te ïalam lang noh bad manbha lashai mar kham ïa shngaiñ. Ïa no phi ong, ïalam lang ïa manbha. Hooid. Te kham shngaiñ ong kynthei marwei pynleit kumno. Kum uto u bieit ngan ïalam sha sor. U la jah hi tang ïa lade ruh. Bad ngam lehraiñ ban pynithuh ïa ki paralok jong nga, ba u dei ki paralok jong nga. Kata te ym lah ban long phi mei. Kane lei shu kren beiñ i beiñ beit ïa u. Lada um nang um stad ruh. Ma u don te ka akor ka burom. Peit ha. Pha sa donkam ïa u ha kawei ka sngi. Donkam. Donkam tang ma phi kein. Sa donkam ma phi man ka sngi. Nga te nga la leit khreh ding ki jaiñ. Ne ko mei khei. Nga sngew khuslai ïoh pyrkhat ba khun ruh hap leit pule noh sha sor. Te da leit pule sha sor ruh tip ma kumno mo. Kin sah kumno, kin shong kumno, kin leit kumno. Da pynsah shane ruh klas ruh ym don shuh. La dei ban pule shatei. Khuslai phi thei. Ni phi hap khuslai te dong nong. Namar ynda sah sha sor ruh ma ka kynthei briew shano marwei. Lada sah ruh pat ju mlien ma ban sah sha Shillong. Ba kata kein. Hi te biang ba ïoh ka khun ba stad nga pat de ka khun nga pat de kam duna phi bieit ba pli. Bym ïoh leit pule de sha Shillong ruh. Khun ju sah bieit beit ka sngeng ko kan. Ta ki ong ba dang don shane te biang kein jaka pule. Ba shane ym don. Te la phah shatei ruh kumno kein. Ni khuslai bha. Ni phi kong Lung. Phi lei ka khun kynthei marwei te mo. Phin phah shaduh sha Shillong. Kan sah shatei marwei. Tip kan ka jinglong jingman shatei kumno kan kan long. Te nalor kata ruh ka jingim ka rukom im sha Shillong te phi haba ïa kumta mo ka jingim ka la long ka jingim kaba ngin ong kumno ka kham pher mo na ka jingim jong ki khun nongkyndong. Te kaei kaban jia ïa ka, kaei kaban long ïa ka, ngim lah ban tip. Sha jngai lang jong ka kmie. Te ka la kham bha ïa phi ba phin ïa sah lang don ryngkat kein. Jingshah ha kti ha kjat kein bad ka. Ka dei kata ruh ba shane pat mano kein ban sah. Nana, balei phi kren kumta? Ha jingshisha phi dei ban ai mynsiem em ba nga leit pule shatei. Ba nga leit wad jingnang jingstad te. Balei phi kwah ïa nga ba ngan shu shong beit tang hangne ha shnong ba ngan bieit kum utu u khun jong phi? Da nga leit sah sha Shillong ruh nga leit wad jingnang jingstad, nga la tip hi la ka burom ka akor. Phi ruh mei, wat pynsngap ïa kaei ba kiwei ki ong. Phi em nana ba ïa bieit bad khun bad kmie ba phim kwah ïa kiwei ruh ba kin stad em. Wat pynshoi ïa i mei ruh. Ngi ju pynsngap hi ïa ka Jenny. Ngi ka Jenny te la ba dei ngi palat palat shisha shisha. Ngi la long palat. Ngi la shu bieit te phi ruh. Bam la dum kwai ne ka te. To, ym lei lei phi kong dum. Te ngan ïaid noh shuwa ma. Te ïaid noh. Hooid. Ma. To. I mei don ha ïing hon? Em phi im don, phim don kam aïu? Haba i mei im don te ha ïing, i slem te ban wan ruh. Em, mei phah wan te, ngi ap la kam. Peit shane, ngam don por ba ngan ïakren bad phi hangne. Bad ngam don por hi ruh ba ngan shet sha ne ban ai kwai ïa phi. Ngam tip lano i mei in wan ruh. Khlem noh ba nga wit te. To, to, khun ngin ïa leit noh te, sa ong ïa i mei ba ngi la ïa wan ma, ba i phah wan te ma. Oh, ki khun ki ong ïa Jenny ba ong ngin sa wan lashai. Tame. Ka briew khlem kam khlem jam. Ka wan kai ki briew dang step dang step. Ki mut ban wan khrong imat. Phi la ong khun? Hooid mei, nga la ong. Ong ba mei, kan bha ba ngin ym ïa wan shuh phi. Namar phi i em i Jenny i wit. Em, phi khun ngi haba i kmie i donkam te ngin leit la ka leit. Sngap mei, ngan ïathuh ïa phi. Ka briew khlem kam khlem jam. Ka wan kai ki briew dang step dang step. Ki mut ban wan khrong imat. Ïa noh, ïa noh phi khun, eh. Wah, phi mut ïa leit noh ne? Phi wan slem se? Em, em, phi. Ngi la ïa am. Tang ba em kam mih kam kati noh. Nga nga hap leit donkam noh. Te ngin sa wan pan. Oh, to, to. Mon la. Hooid to. Kumno tu ku kren. Nga la dei ka Jenny nga. Balei Jenny? Jong mei thei ki leit noh. Ka beh ba pha ne? Nga khlem beh, hynrei nga shu ong ïa ki ba nga wit, ba phi khlem don ma phi. O ju i beh mo ïa ki. Ba pli. Ïoh phi sdang donkam hadien. Nga la ong em mei ïa phi, ba nga i wit te ïa ki. Balei men i wit ïa ki? Nga te nga sngewtynnat te ïa ki. Da sngewtynnat ma phi te khot tang ma phi kan. Wat phah pat hajan jong nga. O ju i beiñ ki pli. Ba phi ong ba kra ba duk ruh i beiñ. Nga la leit ma. Phi leit noh sha sor na? Oh, oh, nga mut leit noh. Balei? Any problem? Eh, em. Nga shu ong kein ba i mei phi te la kynjah em. Kynjah i mei ne, kynjah ma phi ne? Imat phi isih bha mo ïa nga ba nga bieit. Nga la ong naduh mynno, nga sngewthuh se. Hooid, nga la sngewthuh. Tang ba wat sngew ei mo ba nga wan leh jan shi leh jan sha phi. Wat la phi ibeiñ ne isih ïa nga ruh. Kata. Kong Lum? Ai Kong Lum. Oi. Wa, phi long kumno kan? Nga shu shitom. Phi long kumno ko Kong Lum? Nga ïohsngew ba ïathuh man bha phim da khlaiñ bha. Oi, keiñ. Wan pynshim dawai keiñ man bha mynnin. Naduh mynno ko phi la shitom? Shitom mei te kham jur mynta taïew. Namar la bun ki jingbymjukut. Na bynta jong ka Jenny ruh ka sah jngai na ka jingthiang ka seng. Lada pyn ai ban pyrkhat lada ban tlot sa ka ngat. Jingshitom ruh ka ban mo. To phi Kong Lum nai pynslai ïa. Phi nga ruh ngan don shane la phi donkam ruh. Nga don te sa. Ka khot te nalor kata ruh man bha don shane phi. Te don bok hi ruh ba ka Jenny ban dep noh ruh bud hi kan jingpule jong ka khnang kan don lang bad phi. Kan ïoh peit ïa phi ban. Hooid, keiñ don bok ba wan man bha keiñ ïarap kam ïarap jam ïa nga. Phi te mo phi ïoh khun tip sngi shisha. Ta keiñ bong thei, ra angnud shisha ïa ka Jenny. Keiñ phi kha ba man bha. Namar ba phi don ma phi ka long kham shngain. Ta keiñ Kong Lum, ngin ïa ong kumno ma ngi, kata baroh ka shong ka jingpynïaid ba la jrong. Nalor ka Jenny ruh ka isih bha ïa u khun jong nga man bha. Te nalor kata ruh ngi long kiba duk kiba kyrduh. Em Kong Thei, wat ong kumta. Ka jingduk ka jingriewspah ka dei don mynta ïa u ka jingparalok jong ngi. To Kong Lum sa nang dih bha ki dawai ki dashin. Te nang shait nang khlaiñ noh. Te nga leit noh shuwa sa shiphang ruh man bha u la wan hi shane. Mo Kong Lum. Nang ha. La dep sok tu ka shen. Hooid, nga ruh nga la dep. Tang ban leit pom ïa tang ba mynta pat ka nang tang sha shnong te ïa tang ban nang. To ito ngan sa phone biang ïa phi shibit mo. Okay, to bye. Kumno khun? Ba phi leit pule shatei. Oi khun. Nga donkam ban ong ïa phi. Ong kane, mut ban ong. Na ka bynta ka jingim ka jong phi te. Peit kane khun. Wat ju pyni ïa ka jingsngewheh sngewlem. Wat ju ibeiñ ïa kiba duk. Khamtam lei ïa nana ban man bha. Ban don ma ki lei mano kin ban ïarap ïa nga. Khamtam nga lei nga sah marwei. Dei ma ki kin ki ïarap ïa nga hangne ha ïing ha sem. Baroh ngi don la ka jong ka jong ka jinglong te ne. Te shane khun. Lada jia ei ei ïa nga. Lano kein phim im. Kiba ïing ba sem ruh ki jngai. Te nga peit. Ïa lano ban man bha ïa ba kloi ba ban ïarap. Bad ngi lah ruh ban shaniah. Ni mei, phi mut ban ong kumno? Balei phi kwah ïa ki ba kin jan shaniah? Mei, mei, jia ïa phi kumne? Mei. Ni, ki khlieh. Balei phi khlieh palat ne? Ïa ngi leit shim dawai noh. Wan shim ba ban. Ni, nga khuslai te mei ba phi long kumne, ngan ym leit skul shuh sha sar. Em, em, khun leit beit, lu ban ong mynta. Dei ba phi pyntension palat ïa lade ne mei? Nga tension. Namar nga pyrkhat ym tang jingim jong phi khun. Wat pynkhuslai kein mei ïa lade haba phi dang pang kumne. Ïoh kan sa pang jur shuh shuh em mei lada phi pynkhuslai palat kumne. Te ïa noh, ïa leit thiah la jingthiah. Peit shane. Nga tip ba i mei jong nga i shaniah bha ïa phi bad i mei jong phi. Phi pat. Oh, nga la kynmaw ïa phi ba phi kynduh ïa ngi ba dei ki nongkhrong. Phin shaniah shane ïa ngi ki nongkhrong. Tang ba la tip pat ba wat la ngi dei ki nongkhrong ruh ngim ju shim tam ruh jongno jongno ruh. Wat la ngi long kiba duk ruh. To lah biang, nga thait ba sngap ïa kita ki topic. Nga shu ong ïa phi ba sa pynpeit lang ïa i mei. Namar ba i mei im da shait da khlaiñ bha. Bad nga ruh nga leit pyndep sa tang mynta u snem ïa ka jingpule jong nga. Ta ka daw nga shu ong ïa phi ba sa pynpeit lang ïa i mei. Oh, wat khuslai. Mei jong ngi te shi leit beit hi, katba i donkam katba khat. Bad ngi ba duk te ma. Kat shaba ïoh bylla te ngi leit beit kein. Ma phi wat ju khuslai. Kwah hi ruh ïa ka spah jong phi. Okay, to. Pynpeit bha ïa i mei. Ana. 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 Jia aïu mynne, Ana? Ana. Kong Long? Wah, Kong Long. Kong Long? Kong Long. I thiah beit kumne, mei, im kren naduh mynne ruh. Oh, i la long kumta naduh mynne? Oh. Te phi la ñiew khot da doktor ne? Oh, ka biang, mei, tang ba dep phone te Jenny. Te ap daw Jenny snan phi. Ma. Oh, ta, ta, ta. Mei. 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 Jia aïu ïa phi? Mei. Mei. Kam kren shuh, mei, naduh mynne ruh. Mei. I pang naduh mynno ko nana i mei? Kumba shi taïew i mynta. Kumno pat phim tip ïa nga pat? Kong Long. Mei. Mei. Kong Long. Kong Long. Mei. Kong Long, ka Jenny ka la wan. Mei. Ka Jenny ka la wan, Kong Long. Mei. Mei. Jenny, i mei im don shuh. Mei! Mei! Khie mei, kren ïa nga tang shi kyntien ruh. Mei! Khie mei! Khie mei, kren ïa nga tang shi kyntien ruh. Ong seh nana i mei te ban kren ïa nga. Mei! Em khun em, mei, mei, mei. Mei! Mei tip kham bha namar ba i mei jong phi la suk. Ba U Blei la shim, i la lait na ka jingpang ka jingshitom jong i baroh. Mei! Mei! Khun, peit shane, i mei i la lait miet, ngin ïa leit ïoh ma ngi mo. Hooid ta. Ne phi sngewdonkam ba ngin nang ïa sah ïa shong shane? Em em. Haba nga la long khum set marwei kumne, ai ngan long beit kumne marwei. Nga tharai nga lah hi ba ngan im marwei beit kumne. Ym lei lei, phi ruh phin ïa lah shaei ba phin ïa sah sah bad nga shane. Mei, ïa ïa haba sngewdonkam shuh te. Ïa mei ïa. Kaei kane? Khun, nga la kwah ban ïathuh ïa phi kiei kiei baroh tang ba nga dang ap ïa ka por kaba biang. Bad mynta ngan ïathuh ïa phi ba ngi shu wan phet shane namar ki mama jong phi ki kwah ban kni lut ïa ka spah ka phew. Ki thmu ban shim wat ïa ka jingim ruh. Lada i nana im ïarap, hynjin da la ïap, hynrei don bok ba i nana i la kloi ban ïarap. Nga sngewthuh ïa lade ba ngam khlaiñ namar nga khuslai than kane ka jingim kaba shong syier, kane ka ktah ïa ka koit ka khiah ïa nga. Te nga sngew shngaiñ tang ka kti jong i nana bad u manbha. Ba ngan jin da la kmen eh ba phin ïa poi bad u manbha ba un long syndon, un long sumar jong phi. Ka la dei ka por ba la u duk ruh hynrei u don ka akor kumjuh i kmie jong u ka riewblei, tang ba nga i phi pynmon bad phi isih ïa u. Te sa pyrkhat hi phi ïa ka jingim ba phi la heh. Map ïa nga khun lada ngam lah ban don ryngkat bad phi. Abe. Ngam pyrkhat ba i nana bad manbha ki ïarap na bynta jong i mei. Bad nga pat nga siew ka liang ïa ki da kaba pynsngewsih ïa ki. Nga lah babe shibun jingïaleh lade. Nana. Are, Jenny wan shane? Ale, ale, kum shong. Nana, shaei phi jah? Phi ju ban mih shuh tang sha ïing ruh. Em, nga mut ba phin donkam shuh kane bad ba phi ïit ine. Em phi nana, u ju ong kumta. Mynta te nga la sngewthuh lut ïa ka jingbakla ka jong nga. Bad nga kynmaw ïa ka jingkren jong i mei, jingsneng jong i mei ruh. I shait ong ïa nga ba ngam dei ban ïohbeiñ lane peit poh mo ïa ki baduk. Bad nga lei te la palat ïa nana ïa phi bad ïa manbha, nga la kren katba nga mon. Bad mynta nga la sngewthuh ïa ka jingbakla jong nga. Ngam don kyntien shuh nana ba ngan ong da kumne kumne ruh. Tang ba map noh nana ïa ka jingbakla ka jong nga. Em, phi khun tam ne, nga sngew ïa phi ba phi la sngewthuh ïa kiei kiei baroh, em. Nga ruh nga sngew kynjah namar ba i mei ruh mynta im don shuh. Bad nga la long marwei te nana mynta. Ngam don bahaïing shuh wat tang iwei ruh. Nga shu im beit tang marwei. Em khun, phim long marwei. Ngi ïa don ryngkat lem bad phi ne. Kumba nga la kular ïa i mei jong phi, ngan ïa don ryngkat bad phi. Lada phi donkam ha kano kano ka por ruh sa khot bad sa ïathuh kane lada phi donkam. Khublei shibun nana ïa ka jingla kloi jong phi bad ka jingbymthaw jong phi ïa ka jinglong jong nga. Bad mynta nga la sngewshngaiñ ba phi don ma phi ba la i mei im don shuh ruh. Tom lei lei phi khun. Manbha, wan shongkai shane. Te nangta phi donkam ïa u ma? Nga don shibun phi manbha kiei kiei ba ngan ïathuh ïa phi. Phi tip to ka sngi em, nga dang wad tiar ha ïing. Phi tip nga ïoh kawei ka diary kaba i mei i la thoh kyrpang. Bad nga pule kata ka diary kaba thoh i mei em. Baroh kine ki jingbakla jong nga phi manbha. Ngam poi pyrkhat ba ma phi bad i mei jong phi phi long hi ba shida shisha bad phi ïarap shisha i mei. Tang ha phi hi ba i mei ni i shaniah bha. Ka dei hi nga ruh. Nga don hi ban ong ïa phi tang ba ba la dep, la dep ïa phi ma. Bas kawei ruh em manbha. Ka dei shisha phi ba ong i mei phi ba i mei jong ngi. Por ba nga dang leit klas ha sor em. Nga don uwei u paralok ba ïa ju ïajan bad nga. Bad nga ïeit bha ïa u ruh. Hadien pat em u tip nga ïathuh ïa i ba pang i mei te. I ong kumno ïa nga, i ong ba nga ïa mo ban leit peit lang i mei sha shnong im treh. I kiar noh syndon na nga naduh ba u tip ba i pang i mei. Te mynta hadien pat nga lyngngoh bad ka long kaba phylla, nga lyngngoh shisha namar mar shu tip ba i mei jong nga im don shuh. Tip i wan leit jan bha ïa nga. Bad nga tip na ki paralok jong u ruh ba ki ong hana ba u shu kwah tang ïa ka spah jong nga um ïeit te. Tang kawei phi manbha. Nga kwah ban pyndep ïa ka kular kaba i mei i la kular na bynta jong nga. Kaei kata ma? Ngan sa ïathuh ïa phi ynda la dei ka por. Phi tip Jenny, nga la sngewbieit bha ïa lade namar ba ha kito ki por ba wan ïajuh ïajan bad phi, ka dei ba i mei jong phi i ïathuh ha i mei jong ngi ba i kwah ba ma phi phin ïa poi bad nga te. Nga ruh nga la ïaleh hi ban ïajuh ïajan bad phi, tang ba phi pat phi kynhied phi kren ïa kumto te nga mat seh hi ba ngan hap kiar noh ïa phi. Kaba dei phi Manbha kata ba ong ma phi ruh. Nga ruh mynshuwa em ngam pat sngewthuh ha kano ka lynti kaba nga ïaid. Nga dang ïaid ïa ka lynti kaba nga im tang da ka jingsarong, tang da ka jingsngewkhylliew ba nga stad, ba nga lah ban poi shajrong, ba ngan kiew shajrong. Hynrei da nga pyrkhat mynta pat em, kata ka jingstad kam long ei ei lada ngim don kata ka akor ka burom ha ngi. Ka long lehnohei kata ka jingstad jong ngi lada ka burom ka akor ka hiar dur noh pat. Ngi donkam ïa ka mynsiem kaba bha bad u briew uba don ka burom ka akor. Ïa kata nga shem tang ha phi. He? Hooid keiñ. Bad phi tip, bad mynta nga la rai te. Rai, rai phi, rai, rai kaei? Nga la rai keiñ ba ngan kohnguh ïa i mei ban pyndep ïa kaei kaba i mei i kwah. Ma mut, long. Ïa kata keiñ kaba nga mut ban ong, ïa kaei kaba i mei jong ngi i la ong ha i mei jong phi keiñ. Ba ïathuh i mei jong phi ha phi. Oh. Ba sngewthuh. Nga sngewthuh. Te nga tieng pat keiñ ïa phi dang kynhied biang eh pat ïa nga. Em, balei ngan kynhied? Kato kaba la dep ka jinglong jong nga te kaba la dep, em, mynta pat nga la sdang na ka jingim bathymmai pat nga la long da kumwei pat, em, ka jinglong. Mynta phi kloi ban pdiang nga sha lynter ka jingim jong nga. Phi kloi te. Hooid. Nga kloi bad btin ïa nga sha lynter ka jingim jong nga. Hooid to.